Kaseng Congress ha Meghalaya Kalanang State katnang mi kisngi hadin ka jing mi no ki khadar ngut ki MLA ka jing e no kam working president ka MPCC bat ha kasngi palai ka National Student Union of India ni NSUI Meghalaya kawai na ka chna trekam ki samla pule jong Kaseng Congress hapo ka ri India kilami no na ka parti habakren sikilat pathai kubor hasilong press club usamla Bansharai lang pengrum ubari state president ke NSUI Meghalaya ulai tu bahaga arterik menta ubenai no pra ulapha ya kashiti e no kam Shauniraj ubari national president ulai tu baka jingmi no jong u ringkat kilahaja tam ki samla pule ke NSUI kadai namar ka jingbam hun ya karukom penya u president bamenta jong ke MPCC uba Vincent Pala bat keno ru ba udai u president ubakwa tang ka pisa Omman Syakri ki ba katkum kiriti penya jong ka parti ka jinga kenduk jungi mutasi hangne Congress Club kalong bangin pentip ba ka National Students Union of India kabadi ka student body jo Congress Party apo Meghalaya jungi kamran show ban bagi la resign mangi ki core committee ki office bearers ban paroh ki members apo ka state jo Meghalaya haban ningkong hi ko nya thu epi ba kumno ni poi ban join yang kata ka NSUI apo Meghalaya Ngizdang house nem arhajar khat kendai tang kendiat benai shaban sedang ke MP election ngelum para khna ki ba bat lupai ki leadership role saki colleges but ki universities ki jongki ki ba bat kum ki DR ki CR ki coordinators ki college but lakin mau syai nadu katu ka meeting ka beningkong hi ka bangi yakren ye phliu jingmut bangi ya batailam ke e kata ka jing angnut ka jongi ne ka jing kwa ka jongi ha bangi join ya ka NSUI ngakin mau syai ka beningkong kalong kadika ideology jong ka Congress Party ka buram ya kalong renyeng jong manubriu bat ka ba kalong ba ka Congress Party kadon ki leader ki ba start namarngi ha tu ka por bon nangi ki dei ki ba puli lupa ka final year bat sa bangin kinthi no syaka jingwat kam bat ngitip ba bon menta ka jor pala ka jing dunakam mo ka unemployment te katahi ki kita ki artli ki mat ki jongi ki jing angnut ki bangi wan join ka Congress Party ka baningkong ka ka ideology ka ba burom yang manubriu ka ba e yang manubriu bat ka ba ka ki leader ki ba start ki balaban wanra ka employment yang ki samla Henry ka ba sosi kalong ba nadu bawan une MPCC president berthamai ba syatung MPCC president berthamai ngi kata ka jing angnut ka jongi ki samla lalong bala tak sialik lut namar ngi i working president berthamai jong ka Congress Party i president jong ka Congress Party kumno ki warna ka jing pher hapreng jongi ki nong song snong jong ka jilla Meghalaya ki warna ki jing pher ki khasi garo jantia ngi ngim ju ki kham join ya ka Congress Party ban yakren kumta ban yeng kata ka nong rim ngi kham kwa Henry menta ka long kumta ka Congress Party bat ngane thu lagi thu episode ni kan syai be menta sing ka pen du men siam si syai nga bat pen so si om tang nga Henry ka yeng ka sem jonga hi bro ko wei kalong bangali kindu ye MPCC president haka yeng ka jongi but ngekran changka e kata ma organization haka Congress Party bangile kumno ngini yat kumno but daladep kata ka ngekran ikli be anga pibon pisah ma pilong state president NSUI pibon pisah ngasok be ngalingo kumno kumta kumu leader karu MP hibangar wa thep vote kayeng kasem jong thep vote kli kum kata jingkli anga hatongi batrai kum ki student jong party ngidan kam pisah se ngile tak lingo shisha but kabaja shen kamami ki khat arngut ki amle shisngi hadian kato ngayo ka phone now national president jongi joka NSUI na Delhi phone yang ukli yang brother belai hija kumne kumtai bolo khoi baruang ba u AICC secretary daka jing batai jong MPCC president uang dissolve no ke NSUI shisngi hadian bami kitu ki amle dissolve no ke NSUI namar balai bau president joka NSUI udi khun jong zenit sangma
hatu ngadi kun zinet sangma sa ngadi banchra lang pongrup hey mi tau zinet sangma hangta kala along sen kar bang ada raikut sen hatu singi ngom bai kini nga asuthu bang adi buri bomdan pisa ki kwatang ki beran pisa bandan ho parti jo kongres menta ideology jo kongres menta barabut ha jinglam luti jo ni PCC president thamai bat ka jingmi no jo kini ki khat arngon pi ka bangila bakaja kum ta baro khoj umdan wan phun ngi bawan kili ngi so kum no le kum no ditang ibai leader itai bade ba Mohendro Rapsang ifon ngi ikili ngi pieso kum no te pilai rai kum no pis kisamla en ne be ho parti i advice ngi ne be ho parti ngi trai kam lang bai in don ringkat lem bet mai bat ngi na mai don ringkat lem bet ngi man ka por hi henry da ka buram yong sa ha ka jingla menti jing ni PCC president menta ta ngimla phisa what's go ye ban ma iru isong thu e kata